Lada nga leit leh interview para ba stad, haba kita ki ba stad ki ïoh te man dep, haba nga bieit te leh ïa kaba nga bieit ngam ïoh. Tang ba long ba dik pat kiba bieit ki ïoh, kiba stad kim ïoh. Te nai pisa, nai skim ruh, nai wanrah ïa nga, tang ba nga kwah ka jingshongsuk jong ka ri bad ka jaitbynriew. Jaitbynriew, pisa na tip don ruh ba ïeit ïa ka jaitbynriew, ïeit pisa. Wat tang ki khun ïa ka, kim ïa la jong kim lah ban ïeit kine ïa ka jaitbynriew ki lah hi. Tang na ka daw ka jingbym ïang kam jam ba pli khynnah samla ki shu ngop noh ka jingsniew jingkylla. Kam tuh kam thiem ngat saw drugs ei. Te sa kumba ar taïew ne ar taïew duna ei ba ngin sa ïoh ban jied ïa kita ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India kaba heh tam kata ka dei ka Lok Sabha. Bad nangne ha Meghalaya jong ngi ki don kumba 20 lak tam ki nongthep vote bad 55 hajar kiba dang thymmai kata na u 2023 2024. Te mynta kyllum baroh ki don haduh 22 lak tam ki nongthep vote. Bad ngi la ïohi ba ki kyrtong ki party kiba pher ba pher ki la mih paidbah, la la ka nongrim ban pynshai sha ki paidbah, la la ka jutang ban pynsngew sha ki paidbah bad ban sdang ban tan ïa ki paidbah sha la ki party ban jied ïa ki na bynta ban mih khmat sha ka Lok Sabha. Te namar ba ngi la ïohsngew na ka sur jong ki paidbah ha kylleng jong ka jylla ha Meghalaya la ka dei ha thaiñ nongkyndong bad nongsor ruh kumjuh. Bad kiba la pynsngew la la ka sur jong ki kumno ba kin jied ïa u nongmihkhmat na bynta ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri. Mynta ngi don hangne ha Ïewduh, hangne ha Ïewdilang, ngin ïa sngap ïa ka sur jong ki paidbah ki nongshong ïew. Ki don ban ong kumno halor ka jingthep vote ïa ka MP election kaba la jan mynta sa kumba 11 sngi ei ha ka 19 tarik ngin sa ïoh ban thep vote. Kumno ki la rai bad kumno ki la pynkhreh na bynta kane ka election. Ne kam election na peit mynta de. Bad kumne khun ka dei de ka Congress at prah na. Ka peit nga kan kylla rai da. Ka peit de kan kylla beit. Ka bun ba de ka rukom ban kylla ne ka jylla ne. Namar peit ne sorkar mynta pat la long kumba ka la leh. Ka long leh donbor de. Na shu peit ngi paidbah ngam tip de kata ka rukom long sorkar de peit ngi paidbah de i la i ba ka la long leh donbor bha. Na shu peit ki mut ki kam ki jam ki no ki no bun na ki jingkular de ha kine ki shu buh de kine ki jingjia kine ki border border bro mut kim lah de ban teh la kam ïa kine jingjia ki border ri sdei kine ki basa border. Te ban ong ban rai la jong shimet de nang batai re namar ba la peit de ha nga shimet de tang ha ka Congress bad ha kane ka VPP hi. Ka jingkulmar namar paidbah namar mynta la bun ba kine la shu long long lamwir ki paidbah ym dei ba ong ki nong na ki nongkitkam ne ki nonghikai. Ka dei beit na ki paidbah hi. Namar ki la shongshit kumto ki shongshit hi de. Ym dei ba dang don ki nongpynshongshit. Ha jingpeit jong nga ka long ta. Ban ong ban ïeit jaitbynriew. Namar baroh khoit namar nga ïohi ba ki ong ba ïeit jaitbynriew, ïeit jaitbynriew tang ba ban batai de. Ani ym lah ban batai namar ba bun ba ki shu ïeit tang ka shyntur. Hynrei ban ong da ïohi ïa ki kam pat de bun bym ïohi bha de ki kam ba ong ïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei da peit ha ka por ba long ba ïa ïap briew bro ïa ïap ki dkhar ka mut ïoh beit ban kem. Hynrei da ïap ki Khasi pat de ym ïoh ban kem. Te kata ka jingïeit jaitbynriew de ym nang batai re tip ka long haduh katno. Da ka pisa de kano no shen ba ïa da ka pisa de kam dei re ka hok ban la long kumba shu thied. Long kumba shu thied ïa u briew ban lah beit ban jop beit. Da peit ki mut ban ïa u jaitbynriew Khasi jong ngi namar ba u long bieit pisa palat de. Nang ban batai re namar u long bieit pisa palat de. Kata te long dei ban jai jai kein. Dei kein ban ïa pynhuri hura. Dei ban ïa shongsuk shongsaiñ kein. Ba mynta te da peit nga te wei biang hi pra. Jynhuri hura te ki paidbah te la te biang. Ba ïa bun. Da shu peit kein ïa u ei khan ïa u pra hei. Ta. Tang ba long ha ka jingpaidbah pat te long ka ïaleh shongshit pat kein. Shu dei pat kein long ba leh shongshit. Jai jai kein mo. Ngan tip re. Ngam tip re. Ba ngi ïano ïano ndei. Ngim sngewthuh re. Ngim sngewthuh. Lada ki leh bha ki tu ruh ki bha ki, lada ki leh sniew ki ruh ki leh sniew ki ngi. Ngi bylla beit la ka jing. la la jong te. Ngi kwah ba kumne kein ba uno uno kyrtong un don da ka mynsiem ïa tip lem ïa ki duk ki suk lane ba un ïa mo mirit ba un ïa pyrkhat ïa ki nongrep ba kumno kin kyndiw cha cha jrong tang kata he. Ba khnang kan bha ka rep ka riang kan kham biang ka dor ka mo tang kata. Te da ka jop kano kano ka seng ruh ka long kan ïada lem ïa ngi u rit paid te. Kan ïada lem ïa ngi u rit paid ba sa kawei ka long ba ngi kwah ba kine ki khappud kiba plie ki la jynjar. Shi lynter ki por ba plie ngi ïohsngew tang ka jingud ka jinglynñiar mo. Ka jingïa-um snam. Te long ngi kwah kein ba lada jop mano mano ruh ka mut kin ïeng lem kein kum ki nongïada. Na ka bynta kito kiba kham jynjar ngi, ngi im hangne hapdeng sor ko ba ngim tip ïa kata ka jynjar. Namar ngim pat ju mad ïa lade kita ki jynjar kiba haduh katta mo. Hynrei kiba plie kiwei pat kiba don shapoh khappud ngi ïohi katno ka jingkordit. Katno ka jingjynjar to lada ngin jop ma kane ïa uta u kum ki MLA ruh lada ki jop ma kane haba kim ïada ïa kita kiba jynjar kan myntoi aïu ngin thung ïa ki MLA. Kan myntoi aïu ngin buh ïa ki nongmihkhmat. Lada ki kim shim khia lem na ka bynta kita kiba kordit. Hynrei na bynta jong ngi uba im hapdeng sor ngi suk. Ngi aram, ka bam ngi ïoh kumjuh, ma ngi bylla kumne man ka sngi ngi ïoh ka bam. Ngi bylla mynstep ngi thied khaw mynmiet ngi ïoh. Hynrei kito kiba plie kiba shapoh khappud te ka thiah ka dem kim ïoh shuh. Haba ki thiah ruh ki thiah ki hap usiar. Haba ki leit sha bri marwei ki shah pynïap ba plie. To katno ka jingkordit. Te khamtam ïa kito kan lada u jop MP mano mano ruh ngi te hangne hooid baroh ngi sngewthuh kane ka ïew jong ngi hangne lei baroh ngi kyrshan prah. Tang ba long katkum ka jingsngewthuh mo ki ïa lap ki ïa khana te mo. Iwei iwei long ngi ïa kren phi phi sngew kumno, phi phi sngew kumno. Ngi ïa sngew ba ki nongïew ki nongkyndong ki wan hangne ki ong kumno ïa ngi ko kong phi sia phi ïa mut kumno kane ka election. Ïa ngi te ha u prah. Mo. Ngi ïa kwah noh. Ngi ïa kwah noh ïa uta u briew uban da don shisha kata ka mynsiem ka jingtiplem na ka bynta u rit u ria bad sa kawei ka khamtam ka long ban ïada ïa ngi khamtam ki Khristan kaba nyngkong eh te ba ngin ïoh ban shakri laitluid ïa U Blei. Ba ngin haba ngi ïoh ban shakri laitluid ïa U Blei ka mynsiem ruh ka laitluid. Te lada ngi khim ban shakri ïa U Blei ka mut ka mynsiem jong ngi kan ym laitluid. Mo, lada ngi bam, lada ngi ïoh ruh ka kamai ka kajih ngim sngewmyntoi. Ngim sngewmyntoi lada ngim ïoh ban shakri laitluid ïa U Blei. Te long kwah mo ba u, kwah kan ba u briew un da don ka mynsiem ka jingkitkhlieh. Naduh iba rit haduh iba khraw kan. Nga teng teng nga shait sngew mlung ïa kito kiba don shabar. Nga ong ah shano kan ki seng bhalang ruh. Ki bun bah ki seng bhalang hangne. Balei ki sngap jar? Balei ki sngap jar mo? Ki seng bhalang mynta ki ïa khih tang ha i por i por. Lehse ka lah ban long tang haba ki donkam pisa. Da haba ki teng teng da ki la ïoh pat de. Kim tip shuh kito la jah noh jar. Balei ka them motor ka sa kut haduh kat mynta? Balei ka sa kut haduh kat mynta? Ka mut ba ki seng bhalang ki ong ba ngi ïeit ïa ka ri. Ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei kim tip pat ba katno ki jynjar ba ngi leit ngi wan nangto. Mo, da la miet la ïong katno. Ngim tang myntur ruh ym nud. Ban leit marwei ruh ym nud. Te pyrkhat kein, ki ong ba long ki ïaleh man ka por, ki ïa khun man ka por. Hynrei kawei ruh ym pat ju poi te sha ka thong. Kumno ngi ngin shaniah ïa kita ki seng bhalang? Ngi ki paidbah ngim lah ban shaniah shuh mynta ki seng bhalang. Namar ka tang la, ki tang ki la ïa khun. Hynrei hadien nangto katto katne por pat la jah noh pat. Shaei ki jah? Shaei ki jah, kim khlem ïoh ta uwei ruh u soh ka jingjop te. Na kata ka daw ngim sngewmyntoi kein mo. Ngin shaniah ïano mynta? Ngim lah shuh ban shaniah ïano ïano. Hynrei tang kawei ka long ba ngi buh ha jingduwai shuwa ba ngin leit ban mih sha ki jaka polling station kumba ong. To, polling station ba ngin leit thep vote. Ngi donkam ban duwai. Ngi donkam ban aiti sha U Blei ba U Blei un da sei shisha ïa kita ki briew kiba don ka mon. Ba ngi ki paidbah ngi da angnud dik dik ba ngin ïoh u nongmihkhmat uba tip ïa U Blei nyngkong. Hynrei haba u tip ïa U Blei ka mut u tip ruh ïa ki para briew kan, para mynsiem ba kordor kan. La ki long kiba rit, la ki long kiba khraw, long un tip kan mo. Te dei na kata ka daw kan long ba baroh ngi kwah ban kyntu ba ha shuwa ba ngin jied ki nongmihkhmat ngin buh shuwa ha jingduwai. Kaba khuid, kaba synshar hok kan. Mo, ba synshar hok ïa ki briew. Long kumno ba synshar hok kan. Ka jingkhih, ka jinglong, ka jingman kaba mynnin te ka pynpaw ba kam long kaba khuid kan. kam long kaba khuid. Kata ka election kam long kaba khuid, ka long beit da ka bor ka. Ka long beit da ka bor bad kawei ruh ka long ba ïohi ba ki khynnah, don ki khynnah kiba, oh, kiba nong katto katne ki khynnah kiba leh shongshit te. Ho, ym dei ra baroh ba ong ba long. Hynrei don lai ngut saw ngut kiba leh shongshit. Te ki pynbudnam pat ïa ka party jong no re jong no re. Mo? Ki pynbudnam. Ki don lai ngut saw ngut ki khynnah shongshit ba ba. Te ym dei re ba kato ka party VPP ba sniew, party NPP ba sniew, khlem sniew re mano mano ruh. Tang ba long don ki khynnah kiba shim kabu te, kiba la shongshit lehse ka ïadih ka ïabam. Te uba pyngngad pat u pynjai jai, la mih ka huri hura pat hato. Kan kynnoh ïa no. Ïa ta pisa pat ju ïoh hi re, pat ju lipan hi re, pat ju ïoh hi re, nga tip re kin tu bia pynbam ne pynbam re ne nga tang tip re. Long kiba bieit pat ngai ki pisa re di kiba bieit hi kin. Peit ïa ka tu synshar hok kin leh ïa ta pisa shi khyllipmat alut te. Pisa shi khyllipmat alut. Shi phang la lut ka pisa. Te kwah ïa ka synshar ka ban suk baroh shi san snem lynter ong. Kwah ïa ka pisa la ïa mynta shi phang la lut te tang leit ha dukan shi phang la lut. Ka myntoi da tu pisa. Pynïaid ka lynti ba khuid ka jingthep kam thep jam ruh kan long kaba khuid. Ha la u ba nyngkong un ïoh nyngkong hi, u ba khadduh un ïaid khadduh hi. Lada leh kaba khuid kumta ym don shu khot ïoh ra mano mano ruh. Lada nga leh leh interview para ba stad, haba kita kiba stad ki ïoh te man dep, haba nga bieit te leh ïa kaba nga bieit ngam ïoh. Tang ba long ba dik pat kiba bieit ki ïoh, kiba stad kim ïoh. Ong briew sia te. Pat dei ban suk kan. Namar ba kum election MP ka long te ban ïalam ïa ka ri jaitbynriew jong ngi ne ta. Nga sngew ngi dei ban shim briew ba kham kit khlieh kan ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi Khasi. Nga mynta ong ngam ju dei thep MP mano mano ong, ei ei ngam ju kwah ban dei thep MP ong. Mynta pat dei da ruh ba ïeng ne prang i shngaiñ jong Bah Ardent ba ngan ïoh ïa ka ri kaba ngin ïoh ïa ka ri kaba synshar laitluid te, ba kane ka sorkar mynta i ba kan ïam beiñ ïa kine ba ïa ngi ba rit ba ria ba duk ba suk. Mynta te nga kyrmen hi ban jop u Prah. Te ba u kine ka dei ka seng ba pyni ïa kata ka lynti ban ïaid ïa ka hok bad ka jingshisha ka. Ka ban ïoh ïa ka jingsynshar, jingsynshar kaba khuid. Kaba ngi kum ki Khasi ma ngi ba long ki briew kiba tip briew tip Blei ba ngin lait na ka jingsynshar bor na kiwei ke. Uba pynshai ïa kata ka jinglong jong ka jaitbynriew, uba peit ïa ngi kum ki longdoh ki longsnam lajong. Te ban lait na kine ka jingsynshar donbor kane ka sorkar ba mynta. Ba i kane ka synshar mynta i kumban jah klep sa ngi ki Khasi ruh. Sa ngi kwah kum kata kan ka jingsynshar. Te nai pisa, nai skim ruh, nai wanrah hi ïa nga, tang ba nga kwah ka jingsuk jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kwah hi ïa kata, namar nga peit ïa kine ki khappud khappud lei nga isynei kito ba shong khap khappud ong. Namar ni tang ka jingshah ñion beiñ beit ïa ngi Khasi. Dei ne em kane jingsynshar ba mynta. Dei, dei ong. Tang ni nga isynei kin ki kum ïa kito. Ni kane ka sorkar kam peit lem te kam jngoh lem ïa ngi katba da leh pat u dkhar mynta mynta. Mynta mynta la ïoh ban kem ïa ki, la shu kem kulmar ïa ki Khasi jong ngi. Dei dei kum kato jingdang ne Sohra ruh. Sa mati mynta. Te la shu kem ïa kito ki SU, khlem ïoh ka sabut kaba biang. Te kum kata ka sorkar phi dei ban ïoh sabut kaba biang kan ban kem ïa ki. Mo. Ka sorkar la shu leh donbor shisha ïa ngi ki Khasi, nga te mynta wung trei shu ne sorkar MDA la ngiah. Te un peit ïa ka jingshongsuk jong ka ki khappud jong ngi. Un peit ïa kane ka jingeh jong ngi kan kat kaba wan hangne ha ri Khasi jong ngi. Ban lait ban leh donbor kiwei pat ki jaitbynriew ïa ngi kan. Kata hi kan kwah mo. Peit mynta te ka shen ïa ka Prah eh. Ïa kata ngam lah ruh ban kynthoh mo. Kumba mynsiem jong nga long ka sngew te nga lah. Pala ba Prah eh. Ïeit jaitbynriew, ïeit pisa na te don ruh ba ïeit ïa ka jaitbynriew, ïeit pisa. Shisha kai. Dei ne em dei ne. Ha jaka uba ïoh ïa ka pisa te u ong kan nga ïeit jaitbynriew. Ym ïoh pisa ym don ba ïeit ïa jaitbynriew. Uwei lano. Uwei lano ba ïeit shisha hok ïa ka jaitbynriew. Wat tang ki khun ïa ka kmie la jong kim lah ban ïeit kine ïa ka jaitbynriew ki lah hi. Ngam tharai re. Kam don jingmut re ba kata te ban thep vote hi ban bam shai da ka pisa te kam ju don jingmut. Ka dei ba ki kwah pisa ka dei kata kin sa ong ba ki ïeit jaitbynriew ïeit ïa ka pisa. Ym dei ba ïeit hok shisha ïa ka jaitbynriew. Ba ki ïoh pisa tang ïeit jaitbynriew, ym ïoh pisa tang ïeit te. Ki mynta ka cha ba peit. Ki don tang ka jingïakynthoh iwei ïa iwei. Te khamtam ma ngi ki samla lei mo, ba bun ki samla ki dei ki samla kiba khlem kam khlem jam shu ap kawei hadien kawei ka election tang ba kam i seisoh hi re. Te ngi kyrmen mynta ki MP lada kano kano ka party kaba jop kin, ngi kyrmen ba kin peit bha, kin pynbiang pynbit ïa la ka ri ïa la ka jylla, khamtam ba kaba ïadei bad ki khun samla jong ngi ba bun kiba la pass, kiba la graduate. Hynrei bapli ki shu ïatrei delivery, ki shu ïatrei ki kam katba ïoh, kim ïoh ïa kata ka proper job, man shong noh ban lah ban pynbiang pynbit ha ïing ha sem. Te ka ma ngi ruh kajuh hi ïa face ha ka jylla shibun ki dap tang ki jingsniew ki jingthala. Tang na ka daw ka jingbym biang ki kam ki jam bapli khynnah samla ki shu ngop noh ka jingsniew jingthala. Kam tuh kam thiem ngat saw drugs ei. Te ngi shu kyrmen mynta ka MP ba kano kano ka party kaba jop, lehse ka VPP ne, lehse ka Congress ne, lehse kano kano ruh hi mo, kin peit kein ïa kine ki jingjynjar ha ka jylla ka jong ngi, ka jingeh ka jingshitom ka jong ki jaitbynriew. Peit mynta ruh ka dor jong ki mar ki mata ki jhur ki jhep ki shu kiew sha bneng sha khyndew, katba ka kam ka jam kam biang. Te kumno kein kumne tang kam long. Te tang kata hi ngi shu kyrmen ba kane ka MP kan, kano kano ki party kiba jop kin mih shakhmat bad kin solve kine ki problem ha ka jylla. Ma phi kin ba la wan kumne te u eng ba sngew shisha ba bat sa ïa ka kam hok ka riti ka dustur te ngan leh lang ha uta kin. Nga wan marwei marwei smiak nga kwah leh lang te ban don ha jingjop kin da thep te marwei jop sa noh. Ai bru pisa u la thied ïa nga te u la leh katba mon kin. Da nga leh thep mon sngewbha ba ïa kiba khlem ïoh pisa. Ngam te pisa ba kin ai. Ngam ju ïoh pisa hi da katne nga ju thep ïa beit. Da don bok nga shu jop, don bok te nga shu ram myntoi. Katno ngut te u kyrtong ban wan 10 ngut. Aro ka dur phu ei te nga te ban mon ïa no te. Nga te la mon ba ïa te ba khlem pisa. Hei la leit meeting na palai. Ngam pu ju leit meeting na. Kawei ra palai ra. Ai prah, prah bai. Ai prah bai. Prah bai kong dang na prah. Prah bai. Prah bai. Prah bai. Prah bai. Hei ra. Ngo nga ka prah bai. Ha prah bai. Balei phi jied ïa u prah? Ah, jied bai prah. Pia phi kita bor khoi. Jabo, da rang leit me tang pani tang ka um re ban dih to pani dei man shu re la jabo palat. Ka jingkyrmen ka lawei kin ju. Ka jingkyrmen u prah tang ïoh sa ka khyndew ka syep kumba la buh long shuwa man shuwa te ïoh ne ka khyndew ka syep ba ngi ïoh jingmyntoi. Haduh ki khon ki kte la shai kin. Namar da la shah thied ba kumta te ïoh la wan sim man ka khyndew ka syep jong ngi pat. I la duh nong ong. Ngin shong ïing hano ngin riap ngin bam da ka ïa. I nongriap te i bun ïoh tulop i bun ïoh kam sorkar te. Ba kwah mih nongmihkhmat thymmai biang thui la ei ïa une ba bun ruh kato ruh ei ren. Leh ïa ka ïa ka ïa den mynta kwah biang thabor ïa thymmai ïoh kylla biang ka ri ka jaitbynriew. Khasi jong ngi ba shi rit pat ïoh. Wan kata ka hok riti synshar khadar kaba khuid kaba plie kaba shida. Ïa kaba thymmai mynta den hap ñion ba beit hap prah. Lam ban sep prah. Hadien na buat kan sa. Baroh ki sdang ïa kan dem beit ha prah. Ba ban trei stom ha prah. Ka sei khara jong ngi. Nong ïa nong pa kan sa. Ban trei hok. Kane ni ka NPP ka ban ïa hap soi la phin ong shi le ro. Ba shi u nongbam tuh nongbam sap u nong la asap la bitu bun ini hin da ka sur ba hok da ka tai ba khuid u su. Ai itu ya tiap ba borni. Bun mon per telo ong prap. Phai tang su le thok tu mobile da tip ya phai. Wan pdeng teu tang. Wan pdeng bang sap nok na. Ïa kata pat ka kam ka jam kaba shah ban shi ban ïarap te ïarap lang hi kin dem mo. Naduh ka mar ka mata ka ïa dih ka thied ka dor ka mur. Ka la kham duna hi mynta hynnin. Naduh ka tu ka por ba wan Ardent ne. Ka la kham ne duna hi ka 2 kilo. Ym dei shu te 10 shi kilo. Shu don pat kito kiba shim kabu shi shano shano kham ïoh bu. Tang ba ka la kham pher hi. Ngim tip hi kata te ngi naduh ka por ba wan Ardent hangne sien te. Shibun na ka 40 kilo ngi la ïoh noh tang 2 kilo. Na ka 50 la ïoh 3 kilo. La kham duna la pher hi shibun mynshuwa mynshuwa pat te 5 kilo, 50 kilo hot 5 kilo. 40 hot 4 kilo. Kata te la kham ïoh nong shibun hi kin ma la pyrkhat phi te ka 2 kilo la kham duna te.